khublei ïa phi baroh na ka liang ka Doordarshan Kendra Shillong, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup khubor mynta ka janmiet, sha ban phai sha ki khubor kiba bniah, ngin ïa peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Plie pyrda u Myntri Rangbah Duh ka ri ïa ka jingïalang Indian Science Congress ISC kaba 108 lyngba ka video conferencing. Thungmaw nongrim u Lat ka Meghalaya ban tei ïa ka hostel ki kynthei ha NEHU Tura Campus. La aiti ïa ka ambulance sha ka dorbar shnong Lumshyiap ha Pynthor Umkhrah constituency. Bad pdiang ka Jowai ïa u snem thymmai da kaba bam khana shnong, ïashim bynta da ki spah ngut ban leh kmen sngewbha. Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi hynne ka sngi u la plie pyrda ïa ka jingïalang Indian Science Congress ISC kaba 108 lyngba ka video conferencing. Haba kren ha ka jingïalang ban san sngi, u Modi u la ong ba ki stad science ha India kin sa long kiba kongsan ban lah ban kynjoh ïa ki kliar ka India ha kine ki 25 snem ban sa wan. U la ong ha ka science ka India ka la ïoh ïa ka jaka ban long kawei hapdeng ki 10 tylli ki ri ha ka pyrthei. Haduh u snem 2015 na pdeng ki 130 tylli ki ri, ka India ka wan ha ka kyrdan ba 81 ha ka Global Innovation Index. U la ong ba ka India ka dei kawei na ki lai tylli ki ri ha ka kyrdan PhD bad startup ecosystem. Bharat की वैज्ञानिक शक्ति की भूमिका बहुत महत्व होगी। साइंस में पैशन के साथ जब देश की सेवा का संकल्प जुड़ जाता है, तो नतीजे भी अभूतपूर्व आते हैं। U Lat ka Meghalaya, u Brigadier Dr. B.D. Mishra retired, hynne ka sngi u la leit jngoh ïa ka NEHU Tura Campus. Ha kane ka jingleit u la thung ïa u maw nongrim ban tei ïa ka hostel ki kynthei. Haba kren ha kane ka sngi u Lat u la kren halor ki mat bapher bapher ka skulbah ba kynthup ïa ka rukom pynïaid ki nongtrei bad ki nonghikai bad ki khynnah pule. U la ïawer ruh ïa baroh kiba don bynta ban ïatreilang na ka bynta ka bha ka miat ka skulbah. Ha kaba u la ïawer ïa ki nongtrei bad nonghikai ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki jingtip jong ki, ban ïarap bad ban kyntiew ïa ki khynnah pule ha ka jinglong jong ki. It is vision of somebody, visionary people who have brought about this big campus, such a good educational amenity here in far-flung place like Tura. Such things must happen frequently, every time and everywhere, because education in life of human beings is the most important thing. It is a step higher than even health. U kyrtong ka seng NPP na Pynthor Umkhrah constituency, u Bah Rocky Hek, hynne ka sngi u la pyllait paidbah ïa ka kali kit nongpang ïa kaba u la ai sngewbha sha ka dorbar shnong Lumshyiap. La ai jingïarap 7 lak tyngka na ka Chief Minister Special Development Fund na ka bynta kane. Ïa kane ka sngi u Bah Rocky u la aiti ruh ïa ka work order ba 10 lak tyngka ban pynbha ïa ka madan football lyngba ka Chief Minister Special Development Fund. U Secretary ka Dorbar Shnong Lumshyiap, u Bah K.P. Phawa, u la ong ba ka jingpyllait paidbah ïa kane ka ambulance kan pynmyntoi ïa ki nongshong shnong ha ka por ba pang ba shitom. U kyrtong ka seng Voice of the People's Party, VPP, na Mairang, u Bah Shanlang Warjri, u la kynthoh ba u kwah ban weng ïa ka jingeh ba ki briew ki ïakynduh bad un lah ban leh ïa kane da kaba pynïasoh ïalade bad ka saiñ hima sima. Lah ruh ban ong ba u Bah Shanlang Warjri u dei u pastor uban sa ïa aireng na ka Mairang constituency. U la ong ba hadien ba u la ïakynduh ïa ki briew u la sngewthuh ïa ki jingeh jong ki bad un lah ban weng ïa kita ki jingeh da kaba ïasnoh bad ka saiñ pyrthei. Ka jingshem jong nga ka long ba nga ïasngewthuh ïa ka jingeh jong ki briew. Haba nga trei kam pastor ka don ka jingeh jan ba nga tip ïa ka jingeh jong ki briew. Te ban weng pat ïa ka jingeh nga la pyrkhat bad nga la puson kino ki lad ki lynti. Te nga trei kum pastor kaba kut ïa ka long ba ngi leit pyrshang ban ïaksaid ïa i bor barit ban duwai. Bad nga ïohi ba kane ka kam synshar khadar ka dei ka bynta kaba khraw. Hooid, ki wei ki lah ban leh ka bynta kaba khraw ba lah ban weng ïa kane ka jingeh ba ki paidbah ki mad ka. Te kane ka pynlong ïa nga ba ngan jam sha ka jylli jong ka saiñ hima sima. U MDC ka Mawlai u Bah Teiborlang Pathaw u la aiti ïa ka work order ban tei ïa ka jaka sait jaiñ sha u Rangbah Shnong ka Mawlai Umthlong. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Pathaw u la ong ba kane kan ai jingmyntoi ïa ki kynthei kiba kamai jakpoh da kaba sait jaiñ nong. U la kyntu ïa baroh ban ïatreilang bad ki nongïalam shnong ban khmih ba ka jingpyntrei ïa ka kam kan ym thut. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nongpynïaid shnong bad ki nongshong shnong. Ba nga kum nongmihkhmat nga dei ban don ka jingkitkhlieh namar kata, namar lada ka don ka bynta kaba na ka liang jong phi sha ïa phi trei kane ka kam kaba phi kamai kajih, ka dei ka kamram jong nga kum nongmihkhmat ba ngan phai khmat ïa ka bynta kaban pynbha pynbit na ka bynta ban pynsuk ïa phi ki nongsait jaiñ ha kane ka jaka kiba long kiba pynim jakpoh ha ïing poh sem na ka bynta ka jingdonkam. Namar ba ka snem thymmai ka hap ha ka sngi U Blei, la pynlong ïa ka jingleh kmen snem thymmai ha Jowai hynnin ka sngi. La sdang ïa kane ka sngi ha kaba ki dkhot na ki dong bapher bapher ki dang pynkhreh ïa ka bam doh kut snem. La pynmih pisa na ka bynta kane da kaba lum na ki ïing ki sem bad ki riew shimet da ki nongpynïaid. Ha ka por mynsngi ki briew ki la ïamih na ki ïing ki sem ryngkat bad ka riam ka beit ba itynnad ban ïashim bynta ha ka jingïabam doh bad mad ïa ka jingbam ba bang ba shngiam ba la pynbud da ka jingshad sngewbha bad jingleh kmen. Kumjuh ha une u snem ka Seng Jaintia Tourism and Environment Society kaba dei ka kynhun jong kiba trei ïa ka kam jngohkai pyrthei lem bad ki nongpynïaid ha Ri Lum Jaintia ki la noh synñiang sha kane ka jingïabam doh sngewbha. Mynta ngin ïa khmih ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Shillong. Ka jingshit ka long 15.8 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 6 degree Celsius. Ka jingsngam ka haw ka long 33% mynstep bad 60% janmiet. Ka suiñ bneng kan rang ha kiba bun ki jaka. Hashwa ba ngin pynkut, ngi pynkynmaw ïa phi ba ïa kane ka khubor nalor kaba phi ïohi ïa ki television, phi lah ruh ban peit live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka bynta ki khubor ba man la ka sngi. Phi lah ruh ban peit ïa ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram, Facebook bad Twitter. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor, ngin peit biang sa shisien ïa kine ki mat ba kongsan. Plie pyrda u Myntri Rangbah Duh ka ri India ïa ka Indian Science Congress, ISC, kaba 108 lyngba ka video conferencing. Thung mawnongrim u Lat ka Meghalaya ban tei ïa ka hostel ki kynthei ha NEHU Tura Campus. La aiti ïa ka ambulance sha ka Dorbar Shnong Lumshyiap ha Pynthor Umkhrah constituency. Bad pdiang ka Jowai ïa u snem thymmai da kaba bam khana shnong, ïashim bynta da ki spah ngut ban leh kmen sngewbha. Te paralok, katto ngi la poi sha ba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet, haduh mynta shem phi lashai ka sngi ha kajuh ka por. Khublei shibun ïa phi baroh.